khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban kynmaw burom ïa ki lyngkhuh sngi ïap kaba 70 snem jong u Syiem Sati Raja, ki bahaïing hasem, ki khun ki ksiew, ki pyrsa bad baroh ki bahaïing hasem jong u Syiem Sati Raja, hynne ka sngi ka 30 tarik u Naiwieng 2020, ki la kynmaw burom ïa ki jingdap 70 snem jong ka jingkhlad noh jong u na ka pyrthei. Na ka liang ki bahaïing hasem ha kane ka sngi ki la pynlong jingduwai kyrpang ha ïing sah jong u Syiem kaba don ha Mawlai Nonglum, bad hadien kane ki la leit buh syntiew ha u mat lum jingtep kaba don ha u lum jingtep ka Balang U Khrist Mawlai Nonglum. Ha kane ka sngi ki bahaïing ki kynmaw burom kyrpang ruh ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 62 jong ka Mahadei Shyrngen Khongwir kaba dei ka kurim jong u Syiem Sati Raja. Uwei na ki radbah ka shnong Mawlai ha ki por ba mynshuwa u dei u Paiem Sati Raja uba na Phutmuri. U la long u Syiem khynnah ka Hima Mylliem kumba ha u snem 1925. Ha utei u snem la jied ïa u ryngkat bad ki jong u John Manik Syiem Sohra, Olim Syiem Khairim bad kiwei kiwei kum uwei na ki trustee jong ka Khasi National Durbar Hall. Na ka jinglong Syiem khynnah u la kiew sha ka kyrdan Syiem Rangbah lyngba ka jingïaleh bad u Kmuiñ Manik Syiem ha u snem 1936. Ha ka 28 tarik u Jymmang 1937, ka Khasi National Dorbar ka la thung ïa u kum u President. Ha u snem 1948 u la long uwei na kiba ïasoi ïa ka Instrument of Accession. Ha ka por ba u la poi ha ka jinglong samla rangbah, ma u ryngkat bad u Bah S A Khan ki la pynlong kam ïa ka jingthmu ban seng ïa ka Mawlai Athletic Club kaba la tip hadien kum ka Mawlai Sports Club. U la ïapoi kha bad i Kong Shyrngen Khongwir iba na Langkyrdem kumba ha u snem 1932. Ki la ïoh hynriew ngut ki khun, saw shynrang bad ar ki kynthei. U Bah S D Khongwir u dei u khun phrang sngi. U Paiem Sati Raja u la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 30 tarik u Naiwieng 1950. Ka jingtep jong u ka don ha u lum jingtep ka Balang U Khrist, Mawlai Nonglum. Te kane ka dei ka sngi 70 snem kaba i pa i dap 70 snem. Naduh ka sngi kaba i khlad kum ha kane ka sngi 70 snem mynshuwa. Te kane ka jingïakynduh ka jong ngi ka long ba nga shu kynmaw na ka liang jong nga bad katto katne ngut kiba ngi ïakren. Ngi dei ban leh ei ei mynta kum ha kane ka por kaba mynta namar tang katno snem, ba wat tang ha kane ka snem kaba 70 ruh, na ki hynriew ngut ki khun, sah mynta sa tang san ngut, sah sa bnga marwei. Te ngi shu ïalang na tang para ma ngi hangne, ka shu long tang jingkynmaw. Ym dei ka celebration kaba haduh katta katta, hynrei ka long ba ngi shu kynmaw burom, kynmaw ïeit ïa i pa jong ngi. Te namar kam shym da don ei kaba kyrpang, te nga kwah ban shu ïathuh ïa kine ba i pa jong ngi Syiem Sati Raja, nyngkong shuwa shuwa u long Syiem jong ka Hima Mylliem, i la long class 1 contractor. Ba i la trei kum katto katne snem, bad i la pyni ïa ngi hadien ïa ki kam ki jingtrei ki jong ngi, kito ki lynti kiba leit shapoh Pynursla, Langkyrdem. Kito ki dei ki jaka kiba ki ïa pyntrei bam ki. Don wei lei u lum ba ki ïa pom na pdeng jong u lum. Kum ka tunnel te ma kam dei haduh ka tunnel. Na pom ïa ka lum shane ruh u lum, shane ruh u lum, kum arliang lum. Te ki la dei ki class 1 contractor bad sha ïathuh khana ïa uta u chief engineer, u chief engineer Burma. Ba ïa jan ba ïa ïeit ba bad i. Te hadien kata pat te ka poi noh kata ka por ba ki ïaleh syiem. Te la ïaleh syiem ha ka snem 1936. I la long syiem jong ka Hima Mylliem haduh ka na khlad ha ka 30 tarik jong u November 1950. Te ngan ym da ïathuh ïa kiei kiei naduh kumno i long syiem, kumno i man naduh shaduh. Hynrei ka shu long ba i la long syiem jong ka Hima Mylliem. Bad i ïap ha ka khet. Ha ka por kaba i dang long syiem i ïap ha ka por. Ha ka 30 tarik November 1950. Te hadien kata pat te sa wan i Prince Manik syiem kum syiem khynnah. Bad ka la long ka jingïaleh syiem. Bad i la wan pat ki Bah George Syiem George Manik, te nga ngeit skhem ba U Blei U Trai Kynrad ruh un briew sumar. Ba kongsan ka long ïa kine kiba im kiba don bakla. Un ïarap ïa ki khamtam ha ka kam ka jam ka jingtrei ka jingktah, jingpule ka jong ki ba kin ïa ki shaphrang. na ka por sha ka por. Kita hi bad i ruh na ka jaka kaba i don. Ryngkat bad i mei, i mei jong i ruh i Sherian Kongwit Mahadei. Ïap ha u snem 58. Te mynta la 62 snem la khlad i mei. Te ki ïa lait tang phra snem. Ïap shi pa 50, ïap i mei ha 58.